Teng jonga kadai itin pol kajung wai mut wai kadai ngala ai ti lut. Ha uji su nga ai ti lut da jing pun ha u nga ai ya u ngan in ngan shania lut man kas ngi sha u nga pai nga la ai ti lut nga la ai ti lut ha mi pa the ko nang pin em nga la ai ti lut ha u ji su nga ai ti lut ha kik chat jong u nga dem ya ki pop ki sang nga wan ai shim do shim ya nga go tai nga la ai ti lut nga la ai ti lut ha mi pa the ko nang pin em nga la ai ti lut. To play. Ethan? Oi. Hello? พี่นังพอดีบันไรนี่ Ha. ดีพี่ฮับบัน practice บาชุชประเดี๋ยวมั้งก็ timing รู้พี่ฮับบัน practice and พี่ฮับบันเล็ก exercises รู้กี่ vocal exercises รู้มั้ง Okay. บัฟฟินย่อบายกี่ notes รู้มั้งบัฟฟินอาบันไรกี่ high notes รู้มั้งสนังเนี่ยบาชุชสับ practice บายยังฮะโอเคต่อ all the best Thank you. Ngin ai ke jing thap ti ke bajam na ke benta ini heb berit iba shlor shi shade ban wan ban peti ya ke sap ke phong ha ke ni ka insan